kuble yepi baro agane ka video ngan bakai yepi kendiat chapang jong ka Bollywood Shakem Raj Kundra way na ki businessman bapa but ubadeiru ulok jong ka actress bapa nam bah kata ka Shilpa Shetty ngatharai phi thu hi agane ka Shilpa Shetty kala ak bon tli ki film ha ka Bollywood but ngijuyo iru yaka kum ka judge haka way na kisyo bapaw na bah hari India kata ka super dancer kipulit jong ka Mumbai kila kem ya ulok jong ka Shilpa Shetty haka khat khandai tarik banai banyo menmiat but ka jingsha kem jong u kadai na kada ba ulasha kanno ba udon kti haki kam bansna ya ki film pon lani ki film ba film ran film akor but ki pulit kila ong ba ki don kisaki but haka bayadai bat kani ki pulit kila kem saya prangut ki brio ki bayadai kam but une Raj Kundra la shakli jingkli na ka Shilpa Shetty ru ba ka don kti ne ban le ya kani ka kam bansna ya kini ki film ba jabo Henry ki pulit kimpat lap satya kanu kasabut baka Shilpa Shetty ru kandon kti hakane kakam katkum ki khubor balayolum ki pulit kilaong bayakini ki video lapelaj hakaway ka application bat kabayonong nakane kiasa marshiteng unong sna bat kanong ak yakini ki film ki bajabo ado kata yakini ki film la supply sa London bat shakiway ki riru bat ki pulit kilalap ya ki message haka WhatsApp jongu haka ba way ubrio udang a ya ki jingken bakatno kami naka live stream naki video bat kumta ter bon ki jingken ki pulit kilayo haka ne ka message kane ka jingsha kem jong ulok jong ka Shilpa Shetty kalakta jor ya ka Shilpa Shetty badai nakane ka jingsha kem kiba penya ya ka super dancer kila weng no sendon ya ka Shilpa Shetty nakane ka show hakane ka show ka Shilpa Shetty ka juwan kum ka judge hendrei na ka jingsha kem mulok jongka kala shaweng no bat menta kalawan da ka Karisma Kapoor hajaka jong ka Shilpa Shetty tangkat ni hi khuble shibun lada pidang kwa bantip syapang ki Bollywood niki khubor jong ka Bollywood so bahasa komen yang ngan sanang penmi shushu ki video halo jong ka Bollywood so bahasa subscribe lamek channel lada pi tanat ya kane ko video sashi siampat khuble shibun ye pi baro